Kubelai paralog baroi ke baju senat ban pe yak video hakane ka channel. Kane ka long ka jing pentip pai bana. Khantam ye phi ke paralog rawan ke baju sutanat ban ye shimbanta ha ka jing kop khoi dau kha ka baju penlong da ka senrop lang fishing group. Mar kumju roi phi ke pai ba ke baju sutanat ban ye shimbanta ha ka lokidro. Ka senrop lang fishing group kahap ban cancel no lane ban pandam no ya ka jing kop khoi dau kha ka ban salong ha ka arpha artarik ubanai bakhadwe arajar opsan kata ka ban salong hamej na ki dau bom lakyar te namta jong phi ki paiba namta jong phi ki rawan namta jong phi ki bayu i ya kane bari bay asngo ya kane ka khubor lengba kane ka channel lengba kane ka youtube channel subha ban ya samlem ya kane ka khubor shakwe pan ba ka jing kop khoi dau kha ka ban salong ha ka arpha artarik ubanai bakhadwe arajar opsan hamej lahaban cancel no na ki dau bom lakyar